Ngi pynkhraw ïa U Trai ha kane ka por, bad sha ka kyrteng ka jong u ngi ai lut ïa ka burom bad ka jingïaroh. Ka jingkhublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Bad to U Blei un da ïoh ban kyrkhu ruh ïa ngi iwei pa iwei ha kane ka por, haba ngin ïoh ban rung sha ka khet ka jingisynei jong U Trai lyngba ka jingmane ka jingïaroh. Ngin rwai ïa ka jingrwai kaba la thaw da i Pastor Reverend Doctor E R Tongper. Ka jingrwai kaba kren shaphang ka ktien jong U Blei kaba long ka sharak ïa ka jingim jong ngi. Bad ym tang ba ngin rwai ïa kane ka jingrwai, ngin mane ngin ïaroh ïa U Trai, hynrei ngin plie ruh ïa ka dohnud ka jong ngi sha ka khubor kaba U Blei u don ban kren sha ngi iwei pa iwei lyngba jong i Pastor. Bad to U Blei un da kyrkhu ïa kane ka por kaba dang sah. Ngin rwai ïa kane ka jingrwai ha ka ktien Phareng bad kumjuh ruh ha ka Khasi. Your word is the lamp unto my feet, the light unto my path. The heaven and earth shall pass away, your word endures forever. The heaven and earth shall pass away, your word endures forever. We believe in the unchanging truth of your word, the answer to a changing world. We are standing on the promises of your word. Oh Lord, your word endures forever. Your word endures forever. Your word endures forever. Your word endures forever. Ktien jong me ka sharak. Ktien jong me ka sharak ki kjat jong nga, jingshai ha lynti jong nga. Ka bneng bad khyndew kin sa leit noh, ktien jong me ka neh shi junom. Ka bneng bad khyndew kin sa leit noh, ktien jong me ka neh shi junom. Ngi ngeit ha jingshisha ktien jong me bym kylla, jubab ïa pyrthei bakla. Ngi ïeng ha ki kular jong ka ktien jong me, A Trai. Ktien jong me ka neh shi junom. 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 Ka bneng bad ka khyndew kin leit noh, hynrei ka ktien ka jong me U Trai kan ym leit noh satia. Bad ngi ainguh ïa me ba kane ka ktien ka jong me kaba ïaineh junom ka long ka sharak keiñ ïa ki kjat jong ngi, ka sharak ïa ka jingim jong ngi baroh kawei. Kumta Trai, to ai ba ka ktien ka jong me kan ïoh ban phalang ha ka jingim ka man la ka sngi ka jong ngi. Ka long ha ki kam ki duk, ki jingtrei ki jingktah jong ngi baroh. O ba ngin long ki briew kiba la shah pynïaid da ka ktien ka jong me. Bad to da ïai kyrkhu ma me ïa ngi, A Trai, kum u paidlang jong me. Haba ngin pynshah shkor ruh, A Trai, ïa ka khubor ha kane ka por, ngi duwai ba men kren biang ngi sa shisien pat da ka ktien ka jong me, kaban wanrah, A Trai, ïa ka jingshai ha ka jingim ka jong ngi. Ba ngin lah ban ïaid ha ka jingshai ka jong me, ba ngin kiar noh na kata kaba dum, na kaba pop, bad ngin ïaid, A Trai, ha ki nongrim jong ka ktien ka jong me, kiba long kiba shisha, A Trai. Bad to kyrkhu ma me ïa ngi sa shisien pat. Bad ïa kane ka por ba dang sah baroh, ngi aiti ïa ka ha ka jingïalam ba stad U Mynsiem Bakhuid jong me. Ngi ai lut ka burom ka jingnguh sha me U Jisu Khrist, naduh mynta bad shaduh ki bymjukut ruh. Amen. Ainguh ïa U Blei. Ai. ha ngi ïa ka ktien ka jong u. Ka ktien ka jong u kaba don ha ka ki nongrim jong ka jingshisha, ki bym ju kylla ha ka pyrthei kaba dap da ki jingkylla. Ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng u Jisu. Uta keiñ uba long u ktien bymjukut, uba la wan ruh ha ka doh, uba la wan ha ka jinglong briew ban pyni ïa ngi ïa kata ka jingshisha baroh. To U Blei un kyrkhu ïa ngi lyngba u Mynsiem Bakhuid jong u, uban pynshai shuh shuh ha ngi ïa ki jingshisha jong ka ktien jong u ha kane ka por jong ka jingïasyribam jong ngi. Ngin pynleit jingmut ha ka theme kaba ngi la buh ha kane ka jingïasyllok: Ka ktien U Blei ka sharak kaba ai jingshai ha ka jingim jong ngi, ïa kaba la pynshong nongrim ha ka Salm kaba 119, ka dkhot kaba 105. Salm 119, ka dkhot kaba 105. To ngin pynshah shkor ïa ka ktien U Blei. Ka ktien jong me ka long ka sharak ha ki kjat jong nga, bad ka jingshai ha ki lynti jong nga. Ka ktien U Blei ka sharak kaba ai jingshai ha ka jingim jong ngi. Ka kitab Salm, ka kitab kaba heh duh ha ka Baibl, kaba don 150 tylli ki jingrwai Salm ha ka. Ka don ruh ha ka ïa ka Salm kaba jrong tam. Kane keiñ ka Salm kaba 119, kaba ngi la shim ïa ka bynta ruh ïa kaban ïasyllok ha kane ka por. Ka Salm kaba don haduh 176 tylli ki dkhot ha ka. Bad baroh kine ki dkhot ha kane ka Salm kaba jrong tam ka kren shaphang ka jingkordor, shaphang ka jingkhraw, bad shaphang ka bor jong ka ktien ka jong U Blei. Bad ha kane ka bynta kaba ngi la jied ïa kaban ïa puson, u nongrwai Salm u kren shaphang ka ktien ka jong U Blei kum ka sharak, ka sharak kaba ai jingshai. Ha kato hi ka dkhot kaba ngi la jied ban ïa puson jong kane ka Salm kaba 119, ha kane ka dkhot kaba 105, u nongrwai Salm u batai ïa kata ka bor ka jingtrei jong ka ktien ka jong U Blei ha ka dur jong ka sharak kaba ai jingshai. Ha kiwei pat ki kyntien, haba ka ktien ka jong U Blei ka ïoh ban kren ha ka dohnud ka mynsiem jong ngi, haba ka ktien ka jong U Blei ka ïoh ban treikam ha ka jingim jong ngi, ka long kum ka sharak kaba ai jingshai ïa ka jingim jong ngi. Haba ngi ïa kren shaphang ka ktien U Blei kum ka sharak kaba ai jingshai, ngin pyrshang ban sngewthuh aïu ba ka jingshai ka wanrah, kaei kaba ka jingshai ka don ban leh. Ki don lai tylli kiei kiei kiba ngi donkam ban sngewthuh haba ka jingshai ka wan. Ha kiwei pat ki kyntien ngi lah ban ong, haba ka jingshai kaba wan na ka ktien ka jong U Blei ka ïoh ban treikam ha ka jingim jong ngi, ki don kine ki lai tylli ki bynta kiba ngin ïoh mad kiban jia ha ka jingim jong ngi. Ka bynta kaba nyngkong, ka jingshai ka beh noh, ka weng noh ïa ka jingdung na ka jingim jong ngi. Ka ktien U Blei kaba long ka sharak kaba ai jingshai, haba ka wan ha ka jingim jong ngi, haba ka treikam ha ka jingim jong ngi, ka beh noh ïa ka jingdung, ka weng noh ïa ka jingdung na ka jingim jong ngi. Para bangeit, ka jingshai bad ka jingdung kim lah ban ïadon ryngkat. Haba wan ka jingshai, ka jingdung ka phet noh. Haba ngi rung ha ka kamra kaba dung, mar ïa pynshai ïa ka jingshai, ka jingdung ka la phet hi. Kumta ruh ha ka jingim ba kynja mynsiem jong ngi, haba ka ktien jong U Blei ka ïoh ban treikam ha ka jingim jong ngi, ka beh noh ïa kaei kaei kaba dung, ïa ki kam jong ka jingdung, ïa kiei kiei kiba dei bad u syiem jong ka jingdung, u Soitan. Bad ka ktien ka jong U Blei, haba ka ïoh ban treikam ha ka jingim jong ngi, ka pynduh, ka pyndam noh ïa kita kiei kiei kiba dei bad u syiem ka jingdung. Bad kita kiei kiei kiba wanrah ïa ka jingdung ha ka jingim jong ngi. Ki jingdung ha ki ktien ba ngi kren, ha ka jingim ba ngi im, ha ka jingpyrkhat ba ngi puson, ha ka jingshakri jong ngi baroh. Haba ka wan ka jingshai ka ktien U Blei ha ka jingim jong ngi, ka beh noh ïa ki jingdung. Ka jingdung barabor ka ïeng ïa kaei kaei kaba pyrshah ïa U Blei uba long u jingshai. La ka long ha ki kam, ha ki duk, ha ka jingim jong ngi, ha ka jingshakri jong ngi. Kano kano kaba pyrshah ïa ka mon ka jong U Blei, ka don ha ka, ïa kata ka jinglong jong ka jingdung. Ka jingim kaba U Jisu u ai ïa ngi ka long ka jingim jong ka jingshai. U Jisu u ong, nga nga long u jingshai ka pyrthei. Uta uba bud nadien jong nga un ïaid ha ka jingshai, un ym ïaid shuh ha ka jingdung, un ïaid ha ka jingshai jong ka jingim. Ka ktien U Blei haba ka ïoh ban trei ha ka jingim jong ngi, ka long kum ka sharak kaba beh noh, kaba pynmih noh ïa ki kam jong ka jingdung na ka jingim jong ngi, na ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, na ki jingleh jong ka jingim jong ngi baroh. Ka beh noh ïa kiei kiei kibym ïadei bad ka mon ka jong U Blei uba long u jingshai bymjukut jong ngi. Ngi duwai ba U Blei un ïarap ïa ngi ba ngin mad ïa ka jingtreikam jong ka ktien ka jong U. Haba ngi pule bad haba ngi ailad ïa ka ban trei ka jingim jong ngi, ka beh noh ïa ki jingdum baroh na ka jingim jong ngi. Ba ngin long ki khun jong ka jingshai. Kiba u Apostol Paul u ong ïa ki nong Ephesos, mynno mynno phi la ïaid ha ka jingdum, hynrei mynta phi long ki khun jong ka jingshai. Haba ngi im katkum ki jinghikai ka ktien ka jong U Blei, ngi im ha ka jingshai, ba ki kam jong ka jingdum kim don bor ha ka jingim jong ngi. Ki kam ki jong u syiem ka jingdum kim don jaka ha ha ka jingim jong ngi. Blei un ïarap ïa ngi. Ngi ai lad ïa ka ktien U Blei kaba long ka sharak kaba ai jingshai ha ka jingim jong ngi, ba kan treikam pura ha ka jingim man ka sngi jong ngi, ba kan beh noh ïa ki jingdum baroh na ka jingim jong ngi. Ka bynta kaba ar pat, ka jingshai ka wanrah ha ngi ïa ka jingïohi ïa kiei kiei kumba ki long. Ka ktien U Blei kum ka sharak kaba ai jingshai ka plie ïa ki khmat mynsiem jong ngi ba ngin ïohi ïa kiei kiei kumba ki long. Haba wan ka jingshai, ngim ïohi ïa kiei kiei da kaba shu mutdur kumno ki long. Hynrei ngin ïohi shai kdar ïa ki kumba ki long. Kumta ruh ha ka jingim ba kynja mynsiem jong ngi, haba ngi ai lad ïa ka ktien ka jong U Blei ban trei ha ka jingim jong ngi, ka ktien ka jong U Blei ka plie ki khmat ba kynja mynsiem jong ngi ba ngin ïohi ïa lade kumba ngi long. Ka ktien jong U Blei hi ka ïathuh ïa ngi shaphang ka jingring dur ïa ka jingtreikam jong ka ha ka dur jong ka ïit khmih. U Apostol Jakob u hikai ïa ngi ïa kata ka bynta jong ka ktien ka jong U Blei bad ka jingtreikam jong ka ha ka jingim jong ngi. Ka ktien U Blei ka long kum ka ïit khmih ha kaba ngi peit ïa lade bad ngi ïohi ïa lade kumba ngi long. Namar ki bor ka jingdum ki pynduh noh ha ngi ka jingïohi ïa kaei kaei kaba thut kaba wit ha ka jingim jong ngi. Katba ka ktien jong U Blei pat, haba ka wan ha ka jingim jong ngi, ka wanrah ïa ka jingshai. Bad ka jingshai ka pyni ha ngi ïa kiei kiei kumba ki long. Ki pyni ïa kiei kiei kiba don hapoh ka dohnud ka mynsiem jong ngi. Ka ktien jong U Blei ka ïit ïa kita ki khlai ka dohnud jong ngi. Ka pyni ha ngi ïa kiei kiei kiba ym ïadei bad ka mon ka jong U Blei, bad ba ngin ïehnoh ïa kita baroh. Ka pyni ha ngi ïa kiei kiei kumba ki long. Haba wan ka jingshai ka ktien U Blei ha ka jingim, ngin ym im shuh ka jingim kaba ngi shu mutdur, lane ka jingim kaba ngi shu pynpaw ba ngi long kumta ïa kaei kaba ngi ngim long. Ka ktien jong U Blei ka pyni ha ngi ïa ka jinglong kaba shisha jong ngi. Ka weng noh ïa kata ka jingleh mynleh na ka jingim jong ngi. Ka ktien jong U Blei kaba long ka jingshai ka pyni ïa ngi ïa kiei kiei kumba ki long. Ym don jingarsap, ym don jingleh mynleh shuh ha ka jingim haba ka ktien ka jong U Blei ka ïoh ban treikam ha ka jingim jong ngi. Kumba ngi peit ha ka ïit khmih, ngin ïohi ïa kano kano ka jingthoh dak ha ka khmut ka khmat jong ngi, ha ka dur ka dar jong ngi. Kumta ruh ka long ka ktien jong U Blei ka sharak kaba ai jingshai, ka pyni ïa ki thohmut thohmat jong ka jinglong ba kynja mynsiem jong ngi, ba ngin tip ban pynkhuid ïa kita da ka bor jong ka ktien U Blei, da ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Ba ngi lah ban im ka jingim kaba ngi thikna ïa kaei kaba ka ktien U Blei ka pyni ïa ngi, kiba kumno ngi long. Ym dei kiba ngi shu mutdur kiba kumno ngi long. Hynrei ka pyni ïa ngi ka jinglong kaba shisha jong ka dohnud bad ka mynsiem jong ngi. Ka ktien jong U Blei ka long ka sharak kaba ai jingshai ha ka jingim jong ngi. Ka pyni ha ngi ïa kiei kiei kumba ki long. Ym tang ka pyni ïa ka jingim jong ngi, hynrei haba ngi peit ïa kiwei ruh na ka phang ka ktien U Blei, ngin ïohi ïa ki kumba ki long. Namar bun bun sien ngi peit ïa kiwei pat da kita ki khmat kiba la don lypa ki jingmutdur jong ngi kiwei kumno ki long. Hynrei haba ka ktien jong U Blei ka ïoh jaka ha ka dohnud jong ngi, ngin sdang ban peit ïa kiwei na ka phang jong ka jingshisha. Ngin ïohi ïa ki kumba ki long shisha ha ka dohnud jong ki. Bad kan ïarap ïa ngi ban tei ïa ka jingïasyllok lang kaba bang kaba thiang bad kiwei pat. Haba ngi peit ïa kiwei ruh ym da ka jingmutdur jong ngi. Namar bun bun sien ngi pyrkhat ba ngi tip ïa kiwei tang da ka jingmutdur jong ngi. Ka ktien jong U Blei ka pyni ha ngi ym tang ïa lade kumno ngi long, ka pyni ïa kiwei ruh kumno ki long. Ka pynshai ki khmat mynsiem jong ngi ba ngin ïohi ïa ka jinglong ba shisha jong ki paralok jong ngi. Ba ngin lah ban ïohi kaba kordor ha ka jingim jong ngi. Ba ngin lah ban ñiew ïa ki kiba kham bha ban ïa ngi hi. Haba ka ktien U Blei ka pyni ha ngi ïa kiei kiei kumba ki long, ym dei kumba ngi mutdur ki long, ym dei kumba ngi suba ïa kiwei ba ki long. Hynrei ka ktien U Blei ka ïarap ïa ngi ban ïohi ïa kiwei kumba ki long. Kane ka long ka jingshisha haba ka ktien ka jong U Blei ka ïoh ban treikam ha ka jingim jong ngi. Ka pyni ïa ngi ïa kiei kiei kumba ki long. Hooid, ka pyni ruh ïa ngi wat ïa ka jingshakri Blei jong ngi baroh na ka phang jong ka jingshisha, ym shuh na ka phang kaba shu leh mynleh. Namar ba haba ka ktien jong U Blei ka ïoh ban treikam ha ka jingim jong ngi, ngi ïohi wat ïa ka jingshakri Blei ruh kumba ka dei ban long. Ban ym don kano kano kaba ngin shu mutdur ba kane ka dei ka bynta jong ka jingshakri Blei shisha. Hynrei ngi da tip da ka jingpynshai ka ktien U Blei kaba kumno ka jingshakri Blei kaba shisha. Ka jingshai ka pyni ha ngi ïa kiei kiei kumba ki long. Kaba lai pat, ka ktien jong U Blei kum ka sharak kaba ai jingshai. Haba ka wan ka jingshai, ka jingshai ka kdew, ka ïalam lynti ïa ka jingim jong ngi. Haba ka jingshai ka wan ha ka lynti ïaid, Nongrwai Salm u ong, ka long ka sharak ha ki kjat jong nga, ka jingshai ha ka lynti jong nga. Namar bun bun sien ngi ïaid ha ka lynti kaba dum ha kane ka pyrthei, bad ngi ïaid ruma, bad ngim ïohi ïa kiei kiei kiba don ka jingma ïa ka jingim jong ngi haba ngi ïaid ha kaba dum. Bad bun bun sien ruh ngim tip shano ba ngi ïaid haba ngi tare ruma ha kaba dum. Hynrei haba ka ktien jong U Blei ka ïoh jaka ha ka jingim jong ngi, ka treikam ha ka jingim jong ngi, ka pynsngewthuh ïa ngi ïa ka lynti kaba ngi dei ban ïaid. Ka ai ïa ngi ïa kata ka jingshem mynsiem, ïa kaba kumno ka rai kaba ngi dei ban ai ïa ka jingim jong ngi ha ka jingïaid lynti jong ngi kum ki nongbud ki jong U Jisu. Kam pynbakla lynti ïa ngi. Kane ka sharak kaba long ka ktien ka jong U Blei ka tbeh jingshai ha ka pyrthei kaba dum, kaba dap da ki jingkulmar jingmut. Hynrei haba ka ktien jong U Blei ka ïoh jaka ha ka dohnud ka mynsiem jong ngi, ka kdew lynti ma ka, ka pyni ma ka ïa ka lynti ka jong U Blei kaba u kwah ïa ngi ba ngin ïaid. Ka ktien U Blei baroh kawei ka don ha ka ïa kita ki jingkdew lynti, ki jingpyni lynti ïa ngi. Ngi lah ban ong ka don ha ka ïa ka map jong ka jingim jong ngi baroh kawei, kaba ngin tip nangno ngin sdang, shano ngin ïaid, shaei ngin kut. Ka dei ka ktien ka jong U Blei kaba ai ïa ngi ïa ka jingïalam lynti, ïa ka jingkdew lynti kaba ngin ym bakla ha ka jingim jong ngi. Ngi im ha ki juk ki por jong ki jingkulmar jingmut. Ngi im ha ki juk ki por jong ki jingbakla lynti ha ka pyrthei kaba dap da ki jingduk. Hynrei U Blei u ai ngi ka ktien ka jong u. Haba ka ktien jong u ka ïoh jaka ha ka jingim jong ngi, haba ka ktien ka jong U Blei ka ïoh ban trei ha ka jingim jong phi bad jong nga, la ka dum ka pyrthei katno katno. Ngi don ïa ka jingshai kaba wan na ka ktien jong U Blei, kaba pyni ïa ngi hangno don ka thliew ka sar, hangno dei ban jam, hangno dei ban kap shawei pat. Bad kata ka ïarap ïa ngi ba ngin ym bakla lynti ha ka jingim, namar ka ktien jong U Blei ka ai ïa ngi ka jingshai ha kane ka pyrthei kaba dum, ba ngin poi sha ka thong kaba U Blei u buh ïa ngi. Haba ka ktien ka jong U Blei kaba long ka sharak kaba ai jingshai, ka ïalam lynti ïa ngi, ka ai ïa ngi kata ka sense of direction ka bym ju bakla, ka ai ïa ngi kata ka jingsngewthuh shano ba ngi dei ban ïaid, kaba ngin ym babe ha ka jingim jong ngi. U Blei un kyrkhu ïa ngi da kane ka jingïasyllok ha kane ka por. Ka ktien ka jong U Blei ka long ka sharak kaba ai jingshai ïa ka jingim jong ngi. Haba ka jingshai jong ka ktien jong U Blei ka wan ha ka jingim jong ngi, ka beh noh ïa ka jingdum na ka jingim jong ngi. Haba ka jingshai jong ka ktien jong U Blei ka ïoh ban treikam ha ka jingim jong ngi, ka pynlong ïa ngi ba ngin ïohi ïa kiei kiei kumba ki long. Bad haba ka ktien jong U Blei ka ai ka jingshai ha ka jingim jong ngi, ngin ym bakla lynti, namar kan kdew lynti ma ka, kan ïalam lynti ma ka, ba ngin ym babe lano lano ruh haba ngi jied ïa ka jingkdew lynti, ka jingïalam lynti jong ka ktien ka jong U Blei. U Blei long ka burom. U keiñ uta u ktien bymjukut. Bad long ryngkat bad ngi. Ka burom bad ka jingnguh ka long tang ïa U Blei hi. Naduh mynta.